khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka dorbar kyrpang ka Council kaba la long mynta ka sngi, kaba long ban jied ïa u CEM ba thymmai jong ka Council, u Shongknor ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Strong Pela Kharjana, u la pynbna ba la jied ïa u Bah Winston Tony Lyngdoh kum u CEM ba thymmai ka KHADC, hadien ba u la jop suk khlem don mano mano ba ïakhun pyrshah ïa u na ka liang pyrshah. Ha ka jingai por u Shongknor ban kren ai khublei ïa u CEM ba thymmai, ki dkhot ka Council kiba shim bynta ki kynthup u Bah Titostarwell Chyne, uba long ruh u nongïalam ka liang pyrshah, u Bah Powell Sohkhlet, u Bah Ricky Shullai, ka Kong Rona Khymdeit, u Bah Seibor Rynjah, u Bah Matthew K Makdoh, u Bah Srali Rashir bad kiwei kiwei. Ha kaba ki la ai khublei bad ai ka jingkitbok kitrwiang ïa u Bah Tony ba un lah ban ïalam beit ban pyntyllun ïa ki kam ka Council nangne shakhmat. Nga na ka liang jong nga, nga ai sngewdon da ka jingkyrkhu kyrdoh ïa u CEM ba thymmai ba un ïoh ka met kaba kham janai bha khnang ba lah ban pyndep ïa kaei ka commitment hapoh ka first session, ka second session. Te ka bun sha ka jingdonkam ha kane ka Council. Te nga tharai ngi wan mih hangne kum member, ngi hap ruh ban peit, ym dei tang ïa ka constituency jong ngi, hap ban peit lang ïa baroh. Te na ka liang jong phi ki EC, hap ban sngap de, ïa khyndiat de, ïa ka jingai jingmut na ka bynta kaba ha ka met jong ki constituency baroh khoit, khamtam ba nga ïohi ïa kane ba ka khyndew jong ka District Council la phi la ithuh katno, phi la leit katno, ka don ha Ara, ka don hapoh Langpih. Te kato ruh ngi dei ban peit bniah khnang ba ngim shah mih shuh da ki briew kiba ym dei hok ïa kato ka jaka. Te nga ong ba ha ka por jong ngi mynshuwa ruh kane ka jingbijli te haduh lai sien CEM mo, 2400. Ngi leit pura party ruh ïa bijli. Te shisha te phi la ïoh kumto te automatic phi la kiew kyrdan uwei ha uwei. Te nangne ruh ne se ngim poi ka shu ban dang te jia kum kane. Ka skim pyrsa jong ngi chairman ba don burom haduh mynta kynthei shynrang ngim pat tip. Ïa la dei submit. Te lada phi kum u CEM bad CEM ruh uwei phim nud dien ka position. Ngi shu wan hangne te tang ba la kut san snem ngi la shah bynriew ki paidbah. Kata kaba donkam eh. Bad balei ba teng teng ka shnong kaba la don ha ka census naduh u 1952 ka la don, ym lah te phi ban pynrung ïa kata. Baroh paidbah. To ngan ym kren jrau ba kane ka dei tang ka jingai kyrkhu kyrdoh ïa u CEM jong ngi bad ïa u CEM barim, dei u briew uba pdiang ïa kiei kiei baroh. Nga tharai ba win ruh tharai ka dei ban bud ïa kaei ka dienjat jong u. Hynriew bnai te phi la ithuh hi kumno. Ngi te ngi la ithuh ïa u CEM ba dei u briew ba khuid mynsiem. Nga sngew ïahap bad nga kato ka mynsiem jong u. Tang ba ban ïakynkai ïa kane ka koit ka khiah te ym lah. Ka don ka por ïa kiei kiei ba. Te tang kata nga sngew ba ai khublei baroh khoit kaba ngi ïadon hangne mynta ki executive bad ngi ki liang te khamtam leader LO jong ngi. Te khublei shibun. Nga ai khublei ïa i chairman jong ngi ba la ai ïa nga, nga ai khublei ïa i Bah Tony Winston Lyngdoh iba dei napoh Nongthymmai constituency. Te ma nga ryngkat bad ka 17 Malki constituency, ki paidbah nongshong shnong jong ka constituency jong nga, nga ai khublei khamtam ïa phi. Ha kine ki sngi hynriew bnai ngi la ïadon ban ïatrei ryngkat bad kane ka EC. Nga ruh nga long kum uwei member jong ka EC. Bad nga shem ba ka jingïalam jong Bah Syiemborlang Ka long shisha kaei kaei kaba ngam pat ju i ka. Ngam pat ju i kumne. Namar i Bah Shem i long shisha u briew uba long humble haduh katta katta, u briew uba long pynrit ïa lade wat ha khmat jong ki EM. Bad lada nga leit ban leit ban ïakynduh ïa i, um ju don kawei ka sngi ruh ba in kynmaw ka jingim. Hynrei kaei kaei kaba nga ïa, ba nga don kata ka, mo, ka personal experience bad i, nga lap ba u dei shisha u briew ba long lehrit, u dei u briew ba don ka jingkitkhlieh na bynta ka jaitbynriew jong ngi. Bad nga ha kane ka por, nga duwai, nga Blei ba un ai shisha ïa i Bah Shem Bablang kata ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Nga khamtam ïa i Bah Tony, mo, ba ngi la ju ïa don lang ha kine ki sngi ba ngi ïatrei lang bad i Bah Tony ruh kumjuh, nga lap ba, mo, ba la i Bah Shem Bablang i la ïeh noh kane ka kam namar ka jingpang jong i. Hynrei mo ba ong ka ktien Phareng ba even beyond those dark clouds, there's a silver lining. Nga tharai i Bah Tony i wan shisha kein kum uta u nongïada ïa ngi, kum uta ban wan pat ban ïalam ïa kane ka EC jong ngi, kane ka EC kaba thymmai mynta shakhmat da ka jingstad jong i Bah Tony Winston Lyngdoh. Te Bah Tony, nga ngeit ba phin don kata ka patience ma, phin don kata ka, ba phin sngap na bynta ki jingdonkam jong ngi. Namar a true leader u dei shisha, a true leader is the one who listens, ba ong ma. Nga ngeit ba phi don shisha kata ka jingshemphang, ba phin sngap kaei ka jingdonkam jong ngi, bad ka jingdonkam ngi jong ki paidbah. Kumjuh haba nga ai trei ha kane ka EC nga kane, nga shem ba mo kata ka jingkynnoh ba ong ba kata ka EC jong ngi ngim don ka jingïatrei, ka don ka gap between ma ngi bad ka opposition. Hynrei nga ong ïa phi ba nga kata ka MDC, kata ka EM ma nga trei, hynrei ki kam kiba wan bad nga, nga consult lang bad ki opposition. Ki don kiei kiei kiba ki kwah na ka constituency jong ki, ki wan namar ka jingkhang jong nga ka plie leh. Lada ki ai kum kita ki allegations ngi, kumno kaei kaei kaba sngewsih. Namar nga long kumta, i EM jong ngi long kumta, i CEM jong ngi barim long kumta. Namar ngi ïohi leh ki rung ngi, ki wan ha kaba ngi, most welcome. Te kum don kum kata kaei kaei ba ngi ïatrei lang ki leh. Lada ka don kum kata ka kam kaba ka dei ban ïarap ki, namar ki paidbah te, ïa ki la jop paidbah, ngim lah ban leh shiliang ïa ngi mo. Ngi leh beit kaei kaba ngi sngew ba ka dei, lada ka dei ka hok jong ki, ngi ai beit ïa ka hok. Te ka long kumta, ngi don ha ka kti, ngi dei ki briew kiba la, mo, ba la jied ngi kyrpang ki paidbah ba ngi leh ïa ka kam kaba dei. Te Bah Tony, kumta nga la leh ba nga dang ïa ïa mo, dang ka don beit kata ka frame na ka ïing jong nga, ka ïing jong i pa jong nga ba i shim buh ha ka ïing jong i ne. Mar kumta nga shu ïa dang jump beit ïa kata ka jingthoh. Hynrei ha kine ki sngi ba nga shong, nga shong pyrkhat nga ïohi kata ka jingthoh, ka thoh ka ktien Phareng ba, before you flare up at another's fault, better take time to think ten ten of your own. Kata ka ktien Khasi ba ong ba don shisha kata mo ka jingmut kaba shisha kaba ong ba lada shuwa ba phi don mo ïa ka jingduna jong kiwei, phi i ba kiwei ki make mistake, ki don ka jingduna, wat ju dong pen har har ban long leh leh kumto, hynrei la pyrkhat shuwa na bynta jong la jong ruh 10 la 10 sien ïa kaei kaba phi la leh. Te kumta Bah Tony, khublei shibun, Chairman sir, nga ai khublei ruh ïa ki members jong ngi, MDC jong ngi baroh. La shah jied mynta ka sngi kum u Chief Executive Member ka Council ka jong ngi. Ai ka jingtipbok jingbiang ïa i. Namar i ha ka jingduwai ka ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Bring ai ka jingstad ka jingshemphang ha kaba i bteng ïa kane ka kam kum CEM ba ïalam ïa ka Council ka jong ngi. Hadien ka jinghiar shuki noh jong u nongïalam jong ngi Bah Shangbharam Kynjah. I skhem ba la ong da i Bah Titus, nongïalam ka bnai kaba la bat kum EM, ngi la ïoh ïa ka jingkynit, ïa ka jingkyntam. Lehse ki snem ki nang bun ngi nang ïatrei. Kumjuh ruh ki nang don ki kti ki eh ngi ïatrei kam, hynrei ngi skhem pat ba ka jingstad ka jingshemphang kine ki bnai la bat kum EM la nang ïa shemphang ïa ka kam ka dei jong ka Council. Ka kumjuh ruh kynmaw ka jingkyrshan ki paidbah ki nongri ka jong ngi. Ngi skhem ngi lah ban ïa shemphang. Nangta ïa u bun ki kam ki briew ka jong ngi. Jong ka ngi sngewsih sngewdiaw Hadien ba i Bah Sumbaram Rynjah i la hap ban hiar shuti noh na ka daw ka jingbym peit pynkhiah ïa ka party. Ngi kiba la syndah ïa ngi ngi ïohi katno kane ka jingpang ka la ban ïa ka met ka jong ngi. Ka kumba shi bnai ar bnai ngi ïohi ïa ka jingrang hiar ka peit ka khiah ka jong ngi. Bad kynthei ïa la isynei wat ban shong ha office ruh. Hynrei u briew uba ïeit ïa ka kam, u briew uba satar, u la wan ka wan sha office wat la kata ka jingbym don ha kane ka peit ka khiah. Hynrei kum u briew pat ba don ka jingkitkhlieh, ba un ym lah ban ai ka jingshakri hapdeng ka met ka bym peit bym khiah kumta ha ka pynhiar shuti. Nga kwah ban kren ïa ngi khnang ba kan weng noh ïa kito baroh kiba don ka jingartatien. Baroh kito kiba don ka jingsngew bym lah ngeit. Kumno ba shem ha ka por ba u shim kum u CEM u khan na u shitom ka sang ka sang. Te nga kwah ban kyrpad ïa baroh ki paidbah jong ka ri ka jong ngi. Ngi ki Khasi ngi dei kiba pura ngi kiba pang shitom. Ka pang ka shitom ka para majan ngi te. Ngi leit sha hospital, ngi leit sha jaka ba jngai, ngi burom ngi ki briew ba pang ba ki met ka met ka bym peit bym khiah. Namar kata nga kyrpad ma jong ka por ruh ïa baroh ki paidbah jong ka ri ban burom ïa kaei kaba shem ïa ka shnong ïa ka lynti. Namar ka jingdon ka met ka bym peit bym khiah. Kumjuh ruh ban kynmaw lem ïa i ka jingduwai. Ïa ka san ka jong i. Tang ba u rangbah u ïoh pat ïa ka last shisien. Kumta u mihkhmat sha ka District Council. Ai khublei ruh ïa ka liang ïa kaei ba u sngewbha. Kan kano ka liang. Ïa ban buh u kyrtong ïa ka election CEM, ka pynpaw ïa ka jingtrei lang ka jong ngi. Ka mynsiem ka jingïakitkhlieh lang na ka bynta ka bun ki kam jong ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Hooid, ha kine ki hynriew bnai tam ngi la pyrshang ban don ka jingtrei lang kaba jan. Nga kynmaw ba ka sien kaba na ka liang jong u CEM u la pan ïa ka all party meeting, mo, ka baroh ki MDC, ban ïakren ïa ki scheme kiba dei bad ka development. Na ka liang jong ngi ki EM ruh, tang na ka council, haba ngi don hapoh ki kamra, ki kam ngi don ka jingkhang jong ngi ka plie, mo, ki para MDC ki don baroh jong ngi, haba ngi don ki kam ki lah ban wan sha ki kamra ka jong ngi, mo, ka don ki paralok MDC kiba dei na ïatei ki la wan sha ki kamra ki jong nga, don ruh ki shapur, mo, ki long kiba kloi. Mynta ïa kano kano ka kam kaba ngi peit ka dei kaba bha ka miat ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Shisien nga biang, nga ban biang ba ka jingkhang jong u CEM, ka jingkhang jong u EM, mo, ka MDC ka long kaba plie na ka bynta ka jingïatrei lang jong ka council ka jong ngi ryngkat bad ki para kat ba dei na ka liang ïatei. Sngewthuh ba ka jingpang ka party MLA. Ka jingpang sngewthuh, ym lah ban ai ka jingshakri baroh ka ri ka jaitbynriew. Ba ka jong u sngewbha la hiar na ka university. Nga rap kawei pat ka jingïalam ban shim ka university ban shakri ïa ka ri ka jaitbynriew. Ka khlem ka nang khana pateng ïa ka history na ka council ba baroh ki MDC ki don ha kajuh ka kynhun. Ki tei lang long ta kawei ban ai ka kyrshan kaba pura ïa i CEM barim jong ngi ba don ha ka met kaba peit kaba khiah. Ba in shim ïa ka rai kaba bha tam na ka jingbha jong ka peit ka khiah. Nga shim ruh ïa ka kabu wei na ka pat, shakri na ka pat na ka long thaiñ Mawkyrwat. Ai khublei ïa i Bah Winston Tony Lyngdoh. Ba long nongïalam thymmai jong ka council ka jong ngi. Ngi ai khublei ïa ki paidbah jong ka constituency na ka nongthymmai kiba la sei ïa u Rangkni Bah Satar ban pynbeit sha ka jong ngi ba nongïalam ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Mynne ka don ka jingong ba kine ki riew bnai, kine ki bnai kiba la pyntbit ïa i mo ban shimti ïa ka shuki. Hynrei na ka liang jong nga nga shu kwah ban ong kumne ba i Bah Tony Winston hi la kha ïa i kum u nongïalam ba tbit. U long kum u tiew dormaw laiphew na ar jingmut. Ba don ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba ïar bha, ba don ïa ka jingstad kaba paka bha, ba don ïa ka mynsiem ka jingsngewrit, bad uba don ruh ïa ka mynsiem ban shakri ïa u paidbah bad ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Dei na kata ka daw ha nga hi nga shim ba Bah Tony Winston Lyngdoh dei u nongïalam ba tbit lypa ha ka kam. Kaba don kam kata ka long ba sdang ka jingkyrshan na ki para MDC ba kin ïohi ïa kata ka jingtbit jong i ha ka kam. Khnang ba kaei kaba u paidbah jong ka ri bad ka jaitbynriew ki angnud ki khmih lynti lyngba jong ka council. i kyrmen skhem i poi sha ka thong. Bad khyndiat i kwah u pynpaw ïa ka ba pynpaw mynne ïa ki kyrpad jong ka jingïatei. Ong ba ha kine ki hynriew bnai lehse ka don kata ka jing, mo, ka gap mane ka jingjngai hapdeng jong ki para MDC. Nga sngewkwah ban ong kumne. Phi teng teng nga pynïasyriem ïa ka liang synshar, ïa ka liang ïatei kum shi lok, tuna ka tnga. Phi ka la don ka jingïadom, ka jingïamai, ka jingïatipmit lehse. Ka la don ka jingïathoh. Hynrei haba ka ïa namar ka jingbha ka khun, namar ka jingbha ka ri ka jaitbynriew. Ngi hap ki ban ïa. Bad ka ri jong ngi hi ki MDC, ban ïa ki pat ka EC ka tnga. Ngi long la ka pdiang ïa ki. Ba ki kam ha jong ngi ki pti namar jong ngi. Haba ka por ba ki nongkam. Ngi long la ka pdiang namar jong ngi. Kynton ïa wai nga sngewkwah ban kyntu kumne. Bah Winston Poli Lyngdoh, u CEM ba thymmai jong ka council ka jong ngi. Kynmaw ba phi bat ïa u lakam. Ai ïa u lakam ba phi bat. Namar ka jingkyrkhu namar ka ri ka jaitbynriew. Namar ka jingkyrkhu namar ki paidbah namar ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad khamtam ai ïa u lakam ba phi bat. Lymkam ïa u lakam jong phi ym tang namar ka jingkyrkhu ïa ka ri ka jaitbynriew. Hynrei shu buh la don ki thliew kiba ki, ki jingsnam ïa ka jaitbynriew. Pyndonkam ïa u lakam ban sympat ïa ki hukum kita. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Ba pynlong ïa ngi kumne kaba ngi long ban hap don ïa kane ka special session kaba ngi don ha kane ka step, kaba ngi lah ban ïadon lang ha kane ka khyllipmat ban ïa sakhi lang bad ban ai ryngkat ïa kata ka kyrkhu ka kyrdoh, ka duwai ka kyrdan na ka bynta u CEM ba thymmai. Ai khublei ruh na ka bynta baroh ki para member ba don ha kane ka ïing kaba don burom ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Nyngkong eh hashwa ban poi sha ka bynta kaba na ka liang ka jong nga ryngkat bad ki paid jong ka New Mawkynrew constituency, ban ai khublei ïa i Bah Winston Tony Lyngdoh kum u CEM ba thymmai. Nga sngew ban phai da ka mynsiem ha khmat jong u nongbuh nongthaw ban pan ïa ka jingkyrkhu ka jingkyrdoh, ban pan ïa ka jingkitbok kitwiang na ka bynta u CEM barim jong ngi, i Bah Shemborlang Rynjah, iba ngi sakhi ba ki jong ki khmat ïa ka jingbym don ka jong ngi ïa ka jingkoit jingkhiah biang. Ïa kaba ngi ngeit skhem pat ha pdeng kata ka jingïatyngkhuh ïa kaba kum kata ka jinglong ha ka met ka phad ka jong ngi. Ha ka jingshim ïa ki lad ki jingsumar ryngkat ki dawai ki shin kiba i dih, U Blei hi un kyrkhu kyrdoh ba in nang ïoh ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah kham kloi. Ïa kaba na ka liang ka jong ngi ngi ngeit kum ka ïing baroh kawei, ngi sngew ïa ka jingkylli ka jong i haba im lah ban ïadon lang ha kane ka khyllipmat ryngkat bad ngi. Nga kitbok nga kitwiang ïa i Bah Shemborlang Rynjah ba nangne shakhmat naduh kane ka khyllipmat nang ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, i nang shait nang khlaiñ. Bad ha ki por ba nang wan, ha ki por ba ngin don ïa kaba kum kane ka synshong dorbar, lane kiwei kiwei pat ka synshong dorbar kiba kongsan na ka bynta ban ïatei, ban ïathir, ban ïapynlem jingmut, bad ban ïasyllok ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kin lah ban ïadon lang. Namar kum uwei na ki para uba la mad ha ki jingtrei ryngkat bad i kine ki hynriew bnai, nga shem ïa ka jingïar, ïa ka jingjylliew jingmut bad ïa ka jingshemphang ka jong i kum u nongïalam. Ngi ngeit skhem namar kata ba lyngba ka jingwan kloi ka jingkoit jingkhiah ka met ka phad, ka longïing ka marïeng ka jong i, da ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ngin sa nang lah ban ïoh ïa kaei kaei kaba kham bha kham miat na ka liang ka jingïadon lang ka jong i hapoh kane ka ïing ka jong i. Haba phai pat sha kawei pat ka bynta kaba na ka liang ka jong i Bah Winston Tony Lyngdoh, i la shah jied khlem da don kano kano ka jingïaleh kum u CEM ba thymmai. Nga sngew ba kane ruh ka dei kaei kaei ka jingpynïaid ka jong u Kynrad na jrong ïa kaba kata ka lynti jong ka jingïatreilang ka don na ka bynta ki mat ki jura jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Na ka liang ka jong nga ryngkat bad ki paid jong ka Mawkynrew constituency, nga phah ka jingkitbok kitwiang sha phi Bah Winston Tony, Kum u nongïalam uba thymmai na ka bynta ka EC, bad ha kajuh ka por na ka bynta ka ïing jong ngi baroh kawei ruh. Ba lyngba ka jingshim i ka jong phi, ngi peit ruh sha phi ryngkat da ka jingkyrmen ïa kaba hapdeng bun ki mat ki jura kiba don ha khmat ka jong ngi lang baroh. Da ka jingïalam kaba stad ka jong phi, da ka jingtip lynti ka jong u Kynrad na jrong, phin lah ban wanrah ïa kita ki solution kiban lah ban pdiang lang na ka bynta kano kano ka mat kaba dei na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi kyrmen skhem ma phi kum u briew uba la mad ha ka jingtreikam ha ki por ba la dep, shuwa ba phin long kum u MDC, ha ka jingtrei ka jong phi kam kim lang sah lang. Kum u nongtrei ba khmat eh hapoh ka World Vision, kine ki juh ki jingtreikam ka jong phi ki pynkylla long ki par ksiar na ka bynta jong phi ban ïalam ïa ka EC ha ka lynti kaba beit, ha ka lynti kaba ryntih. Namar kata sa shisien nga kitbok kitbiang ïa phi, shuwa ba ngan shong, ba U Blei un da kyrkhu, un da kyrdoh, un da ryngkat bad phi, un da lynti ïa phi, ba kane ka jingshim ka jong phi mynta kum u CEM ba thymmai ban ïalam ïa ka EC baroh kawei, kan da long shisha kata ka jingkyrkhu ïa baroh lang, ïa kaba ngin ïohi ïa kata ka jingurlong jong ka jingangnud, ka jingthrang ïa kaba ka ri bad ka jaitbynriew ka don ha khmat jong ngi. Shuwa ban pynkut, nga kwah ban buh ïa ine i kyntien pynshlur iba nga sngewbha ïa i Shongknor ban shah ïa nga ban kut ha ka ktien phareng kaba ki ong kumne: Leadership is not about being the best, it is about making everyone else better. Ngi peit sha phi kum u nongïalam jong ngi, bad ngi ngeit skhem ha ka jingïalam ka jong phi ngin ïaid ryngkat na kaba bha sha kaba kham bha. Ïa i Bah Winston Johnny Lyngdoh, ïa i Bah Longkhot ha kane ka term kaba mynta, bad ban shah jied kum u nongïalam uba ha khlieh duh jong kane ka council ka jong ngi. Nga congratulate, khublei ïa phi Bah ïa kane ka shuki kaba la jied ïa phi na ki 17 ngut, mo, ki don haduh 18 ngut. Hynrei ki paralok dkhot na ka party kaba ma phi phi don, ki la ïeit ïa phi, ki la jied ïa phi ba phin long kum uta u nongïalam na ka liang ka jong ki bad jong ka ïing ki baroh kawei. Te ma nga ryngkat bad ki nongshong shnong jong ka 2 Nongpoh District Council Constituency, nga ai khublei kitbok kitbiang ïa phi ba ma phi phin ïoh ïa ka jingstad, ïa ka jingshemphang, ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ, ba phin nang lah ban trei kham bha, ban nang ïalam kham bha ïa kane ka ïing kaba don burom, bad kumjuh ruh ban pyntyllun ïa ki kam kiba dang sah shibun bha jong kane ka council. Nga nga ong phi long ba don bok, phi ba don bok. Namar phi ïoh ban long kum u CEM, ban ne kum u nongïalam tang na kajuh ka kynhun kaba phi don haduh 18 ngut. Phi don ha ki por kiba la leit noh, lada ngam bakla, phi don kata ka EC khreh khawlang kaba jynjar ban ïa kynhun, mo, iwei ïa iwei ha ka council lane ha ka EC. Hynrei na ka bynta ka jong phi pat ban ïoh ïa ka support jong ki 17 ngut na kajuh ka party, phi la kylluid mynsiem bha ban trei. Phi la ïoh ban ai ïa kata ka jingpynleit jingmut kaba 100% na ka bynta ban pyntyllun ïa ki kam synshar. Te nga na ka liang ka jong nga, kaei kaba nga kwah ban pynsngew ïa phi ha kane ka por kum kawei na ki nongmihkhmat bad kaba don ruh ha ka liang ïatei, ba hapoh ka jingïalam ka jong phi kum uta u nongïalam, ba ym don mano mano ba ïaleh pyrshah. Phi la poi suk ha kane ka shuki, phi la poi suk ha kane ka post. Te nga ngeit skhem ba naduh kane ka khliehmat kaba mynta, nga kubur ruh ïa kaei kaba i LO na ka liang ïatei la ong ba ka jingshisha ka por ka la lyngkot. Hynrei ka por pat kam ju ap ïano ïano. Te nga ngeit skhem ba ngin shu kam ïa lade, ba ngin long kiba thymmai bad ki bym experience. Kan shu long ka jingduhnong na ka bynta ka council bad na ka bynta kita ki paidbah kiba ngi ïakren na ka por sha ka por. Iwei na ki paralok dkhot ki la ong hangne ba na ka bynta ka jingïashai jong ki paidbah, ki ong ba i CEM ba la shongthait, ba la resign, mo, kine ki khyndiat sngi, i Bah Shemborlang Rynjah. Da ka jingresign ka jong i ka long ka jingshisha kaba baroh ki paidbah nongshong shnong ki ïarah shkor, ong don ei ei mo sha lyndet, kata te ka dei ka jingshisha. Te nga nga ong ïa phi ban lait na kita ki jingartatien, ban lait na kita ki jingrah shkor jong ki paidbah baroh. Ngi dang don ka term mynta sa 4 snem, ngi lah ban ong sa 4 snem shiteng. Nga ngeit skhem ba namar ba ka party nga trai ka la thaw record ruh wat ha ka history jong ka council mo ban ïoh haduh 18 ngut ryngkat bad nominated MDC. Kaba mut ba wat ka sorkar ka don ka jingïatreilang, ka don ka jingpynslem wat ban jied lane ban ai ïa kata ka jingpynskhem ïa u nominated MDC kaba ki la ïoh ïa ki number kiba haduh 18. Te namar ba ka la long solid majority, ngan ym artatien ba ma phi kum u CEM ha kane ka post kaba ma phi phi don, phin ym tynrah shkor shuh ïa ngi ki paralok member, phin ym tynrah shkor shuh ïa ki paidbah nongshong shnong. Bad ngan ym artatien ba phin pynkut ïa kane ka term ka jong phi sa 4 snem tam. Khnang ba ka kam jong ka council kan ïaid beit, kan ïaid ryntih. Namar teng teng da ka jingresign na ka por sha ka por, lehse peit naduh ka sngi kaba la resign CEM ba la shongthait, bad haduh kane ka gap, haduh ba ngin ïoh da uwei pat u CEM, nga tharai ka la bam por da ki taïew. Da ki taïew kam dei kaba suk ba kan don ka stop gap ïa ka jingtreikam jong ka council ka jong ngi. Te na kata ka daw, na ka liang ka jong nga, nga kyntu ïa phi, hooid ha ka jinglong leader shibun ki jingeh kin don. Hynrei ngi la khmih sha phi, ngi phai khmat sha phi kum u nongïalam ba phin don ka mynsiem jong ka jingïaishah, ka mynsiem jong ka jingshah shkor lang ïa ka EC kaba ma phi phin form mynta hadien ba la jied ïa phi kum u CEM, bad kumjuh ruh ïa kaei kaba na ka liang ka jong ngi ki paralok MDC na ka liang ïa kaei ngi don ïa ka ban pynsngew ban ai jingmut ïa phi na ka bynta kawei ka thong, bad kata ka long na ka bynta ka jingbit jingbiang jong kane ka ïing kaba don burom, bad kumjuh ruh ïa ka jingbit jingbiang jong ki nongshong shnong jong ka Ri Khasi Jaiñtia, jong ka Ri Khasi ka jong ngi baroh kawei, ha kaba i phai khmat shisha sha kane ka EC kaba mynta kaba la ïalam da ka party kaba ma phi phi khmat. Te na ka liang ka jong nga ryngkat bad ki nongshong shnong, nga ai ïa phi ka jingkitbok kitrwiang sa shisien ha shuwa ïa kaba ngan shong. Nga ai ka jingpynthikna ba na ka liang ka jong nga kum ka dkhot shimet kaba mihkhmat na ka Nongpoh, ngan ai ka jingïatreilang ryngkat ryngkat bad phi wat lada ngam lah ban ïadon lang ha ka EC. Te ma nga ryngkat bad ki nongshong shnong ngi ai ka jingkyntu kyrdoh ïa phi ba phin ïoh ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ, ka jingstad ka jingshemphang ba phin lah ban ïalam haduh ka kut jong kane ka term. Bad ki nongshong shnong jong ka 15 Laban Ampareen constituency ban kitbok ïa i Bah Winston ha ka jingshah jied kum u CEM kaba thymmai ha kane ka term kaba ngi don mynta. Khyndiat shuwa ban kren na bynta ka jingshah jied CEM i Bah Winston, nga kwah ban ai ka jingsngewlem bad kitbok ïa i Bah Shemborlang, CEM ba don burom barim, ba la ïoh ban ïatreilang, ba ïoh ban ïakynduh bun ki hep ki kam, long iba kloi, long iba sngewtynnat ban ïapynbeit bad ïasngap. Bad nga sngew ban ai ïa ka jingkitbok ba ha kine ki taïew ba la leit, haba ngi don ka issue na bynta ka campaign finance, ba ngi ïoh ai ka shithi, nga kynmaw ba mar mar ïong mynta ngan thoh bad ngan phah sha ka municipal ban pynsangeh noh ïa kata ka tendering process. Nga sngew ba don ka jingkitkhlieh bad ka jingleh ka jong ngi ka long kaei kaba ngi buh ka jingsah jingkynmaw bad ngin kitbok ïa i, ngin ïoh noh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Te Te nga shim ïa kane ka kabu ban ai khublei ïa i Bah Winston Tony Lyngdoh. Bad nga kyrmen ka experience kaba i la ïoh ha kine ki bnai ka nang ai ka lad ïa i pat mynta kum CEM ban ïalam ïa ka executive committee bad kumjuh ïa ka jingdonkam jong ka council. Kaei kaba nga shem i Bah Winston ka long i briew ba pariah, ba sngewtynnat, ba long friendly bad kaba kongsan ka long i kloi ban sngap ïa ki mat. Kum u EM nga la ïoh ban mad ban ïaid lynti haba nga ïohi ki jingeh khamtam ba dei ka trade hapoh constituency ka jong nga, nga la ïoh ban sngew ïa i. Te nga kham ïoh ka lad ban ai khublei hynrei kane kane ba ngan shim ka kabu ban ai khublei Bah Winston ba phi la phah marmar ïa ka shithi bad la bthah sha ki dorbar shnong ba not less than four, ym duna ïa ki saw ngut ki executive member jong ka dorbar shnong ki hap ban sign ïa ka NOC khnang ba kino kino kiba wan apply ka trading license kin ïoh ban ïaid shakhmat. Shuh shuh ka long kaba sngewtynnat. Da don kano kano ka issue kaba dei hangtai i la phah ïa nga da i lut. Lehse ka don ki ka jingïatreilang na bynta ka jingdonkam jong ki paidbah. Te nga sngew ha kane ka por ban ai khublei kitbok bad nga kyrmen ba in shim khia ïa ki issue bad kiba bun. Ki kumba phi la ïohi ki bnai ki la don ki issue kaba ïatyngkhuh bad ka sorkar na ka por sha ka por bad phi ïohi ka long noh teng teng kumba la ibeiñ ïa ka council, ka la knieh ruh ïa ka constitutional right jong ka council bad ka long kaei kaei kaba ngi dei ban ïeng pyrshah ban pyneh, ban pynsah, pynneh ïa kaei kaba ngi wan hangne bad ngi ïeng ba ngi shah jied. Te nga kyrmen ba i Bah Winston bad ka jingïatreilang na ka liang ka jong ngi bad baroh hi ki member ngin ïa shim khia ban pynurlong ïa kaei kaba dei ka hok lyngba ka Sixth Schedule kaba ngi la ïoh ïa kata ka bor. Kaei kaba dei ka hok jong ka council ba ngin ïakhih, ba ngin ïakhun, ban ïada ïa ki paidbah kiba ïeit ki jong ngi. Te ngan ym shim ïa ka por hynrei sa shisien nga kitbok kitrwiang ïa i Bah Winston bad kumjuh ïa ka kynhun executive committee jong ngi ha kane ka por. Khublei shibun, U Blei ba un nang kyrkhu markylliang ïa ngi, khublei shi hajar nguh. Ba thymmai jong ka KHADC hadien ka jingïehnoh kam jong i Bah Shemborlang Rynjah. Ha kane ka por nga sngew ban ai khublei ruh ïa ki nongshim bynta kiba la ai ka jingkren kitbok kitrwiang na ka bynta i Chief Executive Member iba thymmai. Bad ha kajuh ka por ba la ai ruh ïa ka jingkyrkhu kyrdoh bad ïa ka jingkitbok kitrwiang na ka bynta i Bah Shemborlang Rynjah ba in ïoh biang ïa ka met kaba koit kaba khiah hadien ka jingpang kaba la pan ïa i la katto katne bnai. Te khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka bynta ïa kaba ngi kum ki dkhot jong kane ka ïing ngi don ïa ka ban ïalam ïa kane ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Hooid nga ïeng hangne kum u nominated member jong ka KHADC ban ai ka jingkitbok kitrwiang na ka bynta i Chief Executive Member jong ngi. Hooid haba nga ïohi ïa ka kyrteng jong i Bah Tony Winston Lyngdoh bad kumjuh ruh na ka liang jong ka kyrteng jong u Leader of Opposition, ki don kajuh ka kyrteng ki don briew lehse la ba long na khmat. Bad nga sngew ba ki long kum ki masi lur kiba shi jura ïa ka ban ïadur ïa ka lyngkha ryngkat ryngkat bad iwei pa iwei i dkhot ha kane ka por. Nga ngeit skhem ba ngin ïa don kata ka jingïatei iwei pa iwei ïa kaba ngin lah ban ïa pynkhyllun ïa ki kam kiba bun sngewtam jong kane ka ri bad jaitbynriew jong ngi. Hooid hadien ba na ka liang jong ngi ka la ïohsngew la tip ïa kane ka bynta kane ka khraw kaba i Bah Tony Winston Lyngdoh i la shim ïa kane ka bynta kum u Chief Executive Member. Nga sngewthuh biang biang ba i don ïa ka mission bad ka vision na ka bynta ban ñiah ïa kane ka jahaj kaba heh bad kaba khraw ban pynpoi sha shiliang ka duriaw. Ha kaba ngi lah shisha ban ïohi ïa kiei kiei ba bha tam na ka bynta jong ngi bad kumjuh na ka bynta ka ri bad ka bynriew. Ngam artatien ruh i Bah Tony Winston Lyngdoh kum u briew uba stad uba shemphang. Shuwa ba in shim ïa kane ka lyngkor ban long u nongmihkhmat, i la ju don bynta lang ha kaba ïakit ïabah ha kiba bun ki liang ha ka jingïadei bad ki paidbah nongshong shnong kum uwei u nongïalam. Bad ngam artatien ruh haba in shim ïa kane ka lyngkor kaba khia, in nang lah ban pyntrei ïa ki kam ba bun na ka bynta ka ri bad ka ri. Hooid, nga sngewthuh ba na ka liang jong i Bah Tony Winston Lyngdoh, hashwa ba in kit ïa kane ka lyngkor, i la don shibun kiei kiei ki mat ki jura na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kaei kaba nga kwah ban buh hangne ka long ba hashwa ba ngin leit sha ki paidbah ban pyndep hok ïa kata ka kamram ka jong ngi ïa kaban ai ïa ki shakri ïa u paidbah, nga shu kwah ban buh lehse kum ka pyrkhat na ka bynta jong ngi iwei pa iwei bad khamtam na ka bynta i CEM ba thymmai. Kaei kaba ngi donkam ka long ba ngin ïatei shuwa para ngi, ba ngin don shuwa ïa ka jingtylli para ngi. Bad kata ka dei ka bynta kaba kongsan eh. Bad nga sngewthuh shai ba ka KHADC ka don shibun ki department bapher bapher na ka bynta ban ai ki jingshakri ïa ki paidbah. Kine ki department ki long kum ki khot met jong u briew. Lada kawei ka department ka dkor, kaba mut ka KHADC hi baroh ka dkor. Te dei namar kata ka rukom pyrkhat ka jong nga ban buh na ka bynta jong i CEM ba thymmai ka long ba in wanrah ïa ka jingtylli lane coordination hapdeng ki department bapher bapher ba don ha ka KHADC bad kumjuh ïa ngi ki member. Hooid, khyndiat haba ïadei bad ka bynta kaba nga kum u nongkit member haba ïohi haba nga wan sha ka ïing kaba don burom, nga ïohi shisha ïa ka jingdonkam ban reform. La ka long ka administration, la ka long ka finance, lane ha kano kano ka bynta. Bad nga kyrmen skhem ba lyngba ka jingïalam ka jong i Bah Tony Winston Lyngdoh, i lah shisha ban pynurlong ïa kane ka. In long CEM, hooid jong ka council ka jong ngi, hooid long briew ba shikyntien, long briew ba transparent ruh kata, long briew ba haba jingshai leh. Ba kata ka dei ka lynti ïaid ka jong ngi, kam ka ïaleh, ïaleh janai. Wat hapdeng ngim ju tip, kane ka lyngngoh wat ba ngi ki para dkhot jong ka EC, ba i don ïa kata ka jingshitom ha khmat ka jong ngi, ngim ju tip ïa kata, tang ha kata ka sngi kaba la pyntip, ba i don ïa kata ka jingshitom ha khmat ka jong ngi, kaba la khia, ïa kata ka jingshitom ngam ju ïohi ïa i ba in shim sting ka kam ka jong i ba i trei. Kum ïa kata ba la pynshet ïa ka party ha ka kyrteng ka jong i, i la leh shitom, ba i la ïakhun, ba i long shisha u briew uba la ïaleh. Mo ban ïakhun pyrshah ïa kaei kata ka thong kaba la buh ha khmat jong i ban pyndep ïa ki kamram ki jong i, ban ai kata ka jingshakri kaba bha, kaba bha tam, kaba dei ba pynlong ha sah ka jong i ha ka ri bad ka jaitbynriew, bad ha ka rangkuli ka kot ka jong i, shuwa ba i wan tip ïa ka khubor ba i shitom. I la contribute, i don kata ka jingmihsynñiang, ha kaba i don shisha kata ka dohnud. Kumno ban wanrah ka jingkylla ha kaba dei, mo, kata ka kyndon jong ka Sixth Schedule, kata ka khyndiat ka bynriew, kaba ngi don ha ka District Council ban wanrah, ha kaba dei ba kumno ban pynbha ïa ki kam ki jam kiba dei hapoh kata ka jurisdiction ne ka jingtei ka jong ngi, mo, ha kane ka jaka. Bad ïa i shisha ïa kata ka dohnud, ba i la trei, i la leh, ba i pyndep ïa kata hynrei namar ka, mo, kane skhem, kane ka por, ïa ka jong U Blei, ba lehse ka dei ka por i ba in shim kai ka met ka jong i, mo, ha kane ka jingtrei sngewbha ka jong i, ïa kane ka por i ka la i, ba in ïoh ban ai shisha, ba in ïoh ban ai shisha, namar kum kine ki jait ki donkam, ha ka council, ha ka ri, ha ka jaitbynriew, ka nongrah ka jingkylla, namar ngi ïohi shisha ïa ka dohnud shynrang, Ba ngi try, nga ngeit, haba ngi try, nga ngeit U Blei un jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi, ba in fund ïa u vote, lah ban ai pat ki jingshakri, ma ngim lah, ngim lah ban afford ban duh kum ngi jong. Ngi ngeit, ngi ngeit ba in sngewthuh pat na ka council ka jong ngi, ba in shim pat kane ka lad, ban ai khublei mo ïa i Bah Winston Tony, i wei na ki para jong ngi ba ngi la ithuh khaw, naduh mynta shi lai snem shiteng la ngi ithuh personally bad i, ong u long u briew shisha, ba ngi la shim pat. Ba Blei u don hapoh jong i. Nga ïohi ka dohnud, ka enthusiasm, ka passion, lane ka jingpang ban ai ka jingshakri, lyngba ka, ym dei tang ka ktien kaba i kren, i tip, kaba nga la ïohi nyngkong bad i, i long u briew ba jar jar. Lane nga ïohi pat ki kam ki jong i, ki long admire, ki long itynnad, long shisha u briew ba ngi ïaid ryngkat bad i, long u briew shakri. Lane ki jingstad ki jong u Blei, bad akor ka kloi ka jong. Mo, i long u briew iba kim da leit ha ka kamra ka jong ki, ki sngew ïa kata ka jingpdiang sngewbha. Ngi lah ban leit sha ki, ngi lah ban sha ki, ngi lah ban shisha ngi sngew ïa u Blei na ka jong ki, ba ngi ka dei ba ngi ka jinglong kloi ka jong ki, ngi sngew ba ka jied ki, mo, ba ngan ba ngi baroh ka jong ki sngi ngi la bun ka jingjied ki, ngi long ka CEM, ong ka India ka kwah ban post na ka ktien ka jong u Blei, ong ka Ezekiel 33. Ba shisha kum kane ka sngi ka por kaba mynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Mo, ka dei kaba ngi phai sha pdiang sha khmat ngi sngewpang ïa ka mynsiem. Ba ngi i ka jinglong jingman kum u Blei u kren Ezekiel. Ong nga phai bad nga sha u briew, ba ngan peit hangno ki don mynta. Mo, nga phai sha ki, nga wad pynthei bad shynrang kiban ïeng ha kane ka jingpait bad ka jingpra, kiban ïeng khnang ba ngan pynjot ïa kane ka ri. Ïa ka ri kaba Israel ka don. Ong nga kwah ban pynjot ïa kane ka ri, kiban donkam ïa ki briew kiban long mediator, kiban ïeng hapdeng kata ka long hapdeng ban wanrah ïa kata ka jingshem sngewbha ka jong U Blei ban long naduh ka synshar ka khadar. Mo, na ki por jong Ezekiel ka don kata ka jingbamsap, ka don ki jingleh kiba isih haduh katta katta, ki jinglong jingman jong ka imlang ka sahlang. La kwah ban pynjot, ong Ezekiel. Ba U Blei u jied ïa ki ban long ka nongïalam jong ki. Ban ai ïa ki ka jingstad, ka jingkong ngim lah, ka jingkong ngim lah ban shemphang ïa kata, ban wanrah ka jingsuk. Uba don ïa ka jingkitkhlieh. Ha kajuh ka por ngi sngewkmen, ngi pdiang burom ïa i Bah Tony Winston Lyngdoh uba long CEM uba thymmai. Ngi kyrmen hapoh ka jingïalam ka jong i Bah Tony. Ngi kyrmen hapoh ka jingïalam jong i Bah Tony, ngin lah ban long kiba, ngin lah ban ai ngi ïa kata ka jingshaniah, ngin lah ban ai ïa kata ka jingstad, bad ngin lah ban long ba laitluid. Nangta pat ruh ïa baroh ki para MDC ba kin ai ïa ka jingïatreilang ryngkat bad i CEM iba thymmai, khnang ba ngin lah ban pynurlong ïa ka jingthmu jong ka council, ban buh ka jingduwai ha U Blei, bun ai ka bor, bun ai ka jingstad.